Halo perlok, mentangan wan rabiang ya pi ya kawe ke stop bat kata kade ka gel stop. Hakan ka stop phim don kam banle daga laj, phim don kam banle daga gas, phim don kam banle daga giding. Hanre tang dai we gel. Pila bantang bat penme ya ka stop. Tongin ya pej menta. Te perlok hangne ngan pen i ya pi ya gini kitiar ki bakam thamai su. Pila bantit daga basenggel bat pila ru bantit da kaba double kaba don arteli tangkawe ka jingsyat te hangne ngan pen yapi ngan ong yapi balai bakan kam save nomar hangne om don kam gas om don kam laj om don kam ding hanrei ngi don kam tang uwe ujat tiar ngan sapen yapi mentape une hau bilor udei ujal te u kador jung une ujal kalong bai tang cispa san pau tingka ha ka ciklong mentangan plit yo ne ujal pe ngan tong menta kumba si semoj ar semoj ye ngan thap hang ne pe pui te kiam ngala tong tu te hadin mangala dap tong ya kane ngasim ka jing pruit ken ngasim iwe jing pruit bat ngan sa persyang ban thang hang ne phin sa pe pui ne em bakadon jing thaban em hang ne pe tonik thaban em phim i ba ngan penlip ya kalaj menta pe la penlip ya kalaj pila i em ka khlaim ha pe hang ne ga mud dang kham khlain sibun kane ban ya ka gas pe sebab lame wi te mentang ngan try kan yang ne ban set jing set ngan set kumuja pe ma pe kalame pe yang tu tang si phang kala i la dang set jang ne nak ta kata mo pi ka kham sif sibun kan ne ban ya ka gas ban ya ka laj kiding le te nai ong nomar kiding mentang la jenjar ba ban yo ding pe ka thaba ba la dangi pen li be ka laj la dangi pen me ya ka laj kan nom thaba kum ne nomar ba phinom la ban yu nomar ba kan ka ding kalong tangkum ka kan jajen hau kasuk ba em da pi pe te pe perlok phi kame karham ha phi em te kane pat kade ka double kin kane hangne ka we phila ban set ju jhur hangne pat phila ban set da ja la da phi don kam karki ban le jing le jam siliang phin set jing ta siliang phin set ja ha ka ju por kin i mas ni phila bam phila le jing le la aram ha pe hangne ro tangan tap phi ngan tap hangne da kane ka gel nang ta hadin ka tangan tap so hangne pe yi phi am ngala tap ta te hadin bang ngala tap ya kane ngan sa ai da ka ding kan ngan kan tha da jing put tok pe ngan pen i phi mo pe tok tang kum tu la long pe la me ding phi am pe hang tu la me ding am ngan pen li be ka laj man ta yi oh wow ade klan ba em ban ya ka gas dang la sibun kane aram ru ka aram menta ka gas ka poi de ki hajar handai la da phi thang da kane pat tang cis pa san phau tingka siklong une kam dei ka baram ya ka jinglut nginom la banong ka syong ha ka jing penon kam jung phi pe hang ne menta ka we ka khiu nga shat ja ka we pat ka khiu nga penon kam ban shat jhur pe yi da phi pen li be ka laj sai ha em pe klan ha ne long thik kum ka gas pe wow pe om dei bang thok ya phi la yi hi da le jong ki khmat pe phi am ka ding ka la me te ka pan suk ya phi ban shat jing siat subu menta phi kwa ban shat ha kinja restoran phi kwa ban shat hapo kamera songkai ha kamera thia kata dam kam don siu pe por bang pendim nga chule kom ne hui suk baham subu tok ya tu la lep ka ding pe kam don e siu pe mentang tu ngan abe tok pe yu am pe ka ding ka lep la dap lep ka ding khnang ma pen tip na mario le se pi ong bom pat lep pe hay tu pi am pe hang ne ka la lep ha tu ka we pat kadang me na mar te ka we kadang me ngadang pli hang ne pat ngala tap du ujung tap kamut kala lip ken dengan cipen kan mau ya pi une ujal udai be tang cispa san pau tingka sibilor hang ne batat mudai barem mentapin nek dia ka gas kan poi dok no de ki hajar nyus pa pras pa cijar de se na mar ngam pat ju penon kam gas mo ta manga trai kat tahi ka dor ta giding ru kiram hare mentat thi thang na kane ka aram ha na kata kata ngong ya pi ban save ya kamariang phin penon kam da une kamut kalong ka e ka basuk pat ka ba penjam na penta jong pi kham tam ya gitu ki baduna ha kayo ka kot te ya une u gel se pi ya lingo na e ngan yo ujel nda pila lut
Fisu kontak bet hau numbar uba ngilabu hagan ka screen lane hakapor ba pilitit pin ong lupa hangnong an yo ne kila batai lupa ya phi tang sulut une ujel ka bamut ba phiru su kontak bet hau tu numbar phila yo bet wat kuslai bet kineru kilong pas kamma ni stup ru phi yam bet te perlok sele kumta lada pidon kam safun sa kontak yangi hakini ki numbar ki balabu hapo ka description